Kaponat Gospel Media Ministries, ka ministry ka beladap mentala khat san snem. Da ka men sim ka jing kemen, da ka men sim ka jing songo yo blai. Ngiyok men pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu, khat nyau, khat pra. Khat riu, khat nyau, khat pra September arajar arpuar. Baragani ka jeseng Pini sibon ki bo blay le ngi la dwai banginget ngi ni i ka kamba ka jong blay ka baning kong e ka long banginget ngi ni i sibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu bakin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing phom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka dai ka ministry henry kam tam e ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ka ba crown tam kam da day ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangin da dwai ngi da angnot ru bangin yo i ya ka jingtong ya shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai da ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang yai dwai ru nagamenta kini ki jing seng bagani ke jeseng pembangau ngepi kan long haga singi thok ding si sa jan singi ulai haga singi thok ding kan tang kawai ke jeseng kata diga por jan mit san shiteng nang ta haga singi sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jongki kena ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki kena ga kit zo praise shi posteng men step kan long ke jeseng nang ta hagapor RBG kan sadan sakawai ke jeseng bar hagapor janmiet ru kan don sakawai pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublai ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sanshiteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip ban kre lupai ka download ke jongpi bat om tang ba mau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba de jangai khat lang i ki bekin wan lang she ke ni ke jenseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke sitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jenseng mangi kmilanti maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru bakrau ublay bodan bor ublay ubala baro dahing tanginget magani ke jing seng kan wan ra ya ke jing kemen hagani ke nongba pamaga babel ke thu haba ki apostol ki lej banyalap ya ke gospel ki bapang ki yo khia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat baga babel ke thu bakaladon ke jing kemen hagada ke nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ke jeseng leng bagi jing dwai leng bagi jing shakri ka jing mene blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le kan ka nongba la finget ai ngu lupa na menta ngi dwai bang inget sngau ba ban bu i ke jing kan mau i ke jing pen tip fila ban share fila ban pen tip ru shaki wai pat ki parlok ki jong phi pa pinyawan ru ke sngi da ka men sim jo ke jing dwai u blai ker kui bi u blai shibon i kmi lenti ni i fi ha ke sngi u blai nang ker kui fi amen Heroi try kwa ban kren ha ke sngi shapang ka jing sham so ba ane tin pareng ba ong ka favor kan wat na fi don ni ka jing sham so ba ka jong tra ka jing im jong fi amen kin diat ba kan wat na fi don ni ka jing sham so ba jong ki briu halo jong fi pi ka ding dei ka ngi ong ni don ha ka ya jong ka jing ai ka ding ta am ta ha ka ya ka jing ai ki ong ba ka don be ka jing sham so ba ne ba ong ka favor kan ni ka pong ka kwa phi ni plet lam bat ngan na ka tin ka jong trai Naka testament berim pada kata ada naka kitab Rut kelenong ke baar dekat ke besipo haga jingsi sha haga benungkong ya ke kitab Rut kare ke bayas nok lang bat ke kitab nong bishari
Hari hadin kisah pia ya gani ka benta. Bat apa pipuli he kalanong ka baar bat bakarut kabo ya gani ka jingkali bat ka ong kumne. Onda kum ta kala habdem la ka khamat bat kala dem ngon hadu khando bat kala ong hau. Namar balai ngala shem ya ka jing sngo bha hakmat jome bat mela kmi yanga habang ngalong ka nong weiro. Hang ne ka rut ka panon kam ya ka ne ka kentien ka baong jing sngo bha ne favor baong ha ka tien pareng kada bo ya ka jingkali ya lade bat ka ong kumne hang ne kada ong namar balai bangala shem ka jing sngo bha hakmat jome ka rut ka bo ya ka ne ka jingkali gong ke ka daw bangayo ya ka ne ka jing sngo bha hakmat ka jome. But hai kini kisngi ba kini kipor ki bamenta kading di jingkali. Balai ngiyo ya ka jing snobha ka jongoblay ha ka jing emjongi. Kay ka daw mangiyo ya ka jing sam snobha. Larang ipuli ya ka Bible nga syukwara kindiat. Ya ka Bible lapia ngalang fi ki era boong ne haki ya boong tin kasi haki sautli ki benta. Kabanungkong do pipuli kitab Genesis. Ya kini ka kitab Genesis la si ong nganong ya pi. Ka kitab jong ka por ka babo renti naman kam patsyam ladon ka hukum ne hakten parang ka ong ka orderly balabo ya ki ke ban bo renti bo bre un le kumta un em kumta un bam kumta un yat kumta ter pinda yo I kumno bo ble la thawi ka beneng kendo wat kumta ter ya kini ka kitab kam ha ka kitab jong ka hukum ka kitab jong ka jing bo renti hadin kini lang ba Moses wonra ya kini ka ya kata ka ya jong ka hukum bangiong ne kaya jong kaan. But finakan mau Moses uai shipoteli ki hukum but uai kumba hapo news pa teli ki an. Law but kumjuro wanra ya ka law but ya ka an nganong biaktin kasing ida don hi kata kentin ko hukum but kumjuro kata ka an. But shipoteli ka hukum uyo halom Sinai but nang ta kum duna news patali dan kaan ka ba kumno bo breu di banim bat banyat hadin jong kata kadon ka kitab Malaki bat haduk gospel jong Matius kadon ka jing kenja kum ba saus pa lai pusnam haduk ka jing elap ka jong Chris but dia kan like hot ka intertestamental period ne ka era kum ba saus pa lai pusnam dia kan ka benda la hot kum ta nang ta ka sawan pat ha ka testament thmai bingiong ka ya jong ka jing aye. Hari pindah pet baga jingai ka khamsyam la trikam tang hakapor ka ba menta handai ka trikam nado ka testament ka barimhi. Baro bangidon hakani ka ya jong jingai ngisi sting no ye ke baro na marbale ke ka bangisi yo ngala manong ye pi ba ka tin kasilong ka ya jong ka jingai ka bangangamon ngan le badi ka bangamon nganum le ke bangan le de ka de na downward baro ublay ba lada usyam sobha ka de ngan le kum ta ter ki keren ya kata. Hari kan mau bakani ka ya baro banga batay pi ka Bible kampen kut no ya kita ke ya ke banung ko hadu mentang ngi puli Genesis ngi puli ya ki hukum baro ngi tip ya kita ki saus pa lai pusnam ka po jong ka jingken ja ha ka por Malaki ha ka saut ligi lenong bakumno blay open bed nang tangi puli ro ka jingai ngi yo I bakini ki yesno kini ki era ni kini ki juk ki yesno bat ka way gen ka yesno bat namar balai ha banga puli ya ka kitab Ruth ha ka ni ka jaka kani ka Ruth ka bo ya kani ka jinggali ngini pet meno badai ka Ruth kadai ka nong Moab kani ka nong Moab pina pet ya ka history jong ki Moab ne ai ba ki Moab ki wan ki de ki kon jong ulot but ulot syam la tip ba udon ni ka jinga dai but bro arngut ki kon na ulot mi artli ki jaj ben reu ngala manong fi Moab but Amon but Moab udai benengkong na ka kon ka ba he man na ka berit mi kinong Amon. Kini kide ngala banong fi padang ia puli ngala banong fi kalong ka syong kasang. Kade ka syong kasang namar balai. Bukpa uya syong bat ka kon. Bat nang ta sayok kon. Ka bemot ka syong ka kade ka basang. Ba pinapet ulot di syau klam tip ba ulai poi syong karo namar balai. Kini ki kon kan thai kila pendi ya u fin syam ya kata na kitab Genesis no bakat kendai. Kila pendi wan ya u hado kata ta ba ula buat tip syo ke iru. Hari akmat jong blay kalong kiki baro papau. Dia nama kata ha kitab Jeremiah kalong gaba laipo ad kot gaba arpun nyo kaong hakmi ngalong utrai ublay ke do baro don gaba mla bat ngan don kiki gaba laburi nakmat jong a.
Kebamut kini ki Moab bat kini Amon ki Miem nakabasang. Kebamut ke Rut kedai ke balasang. Babun sen pindapet mangi hamta mangi hakajat menriu jengi kasing istunat banituk kana chapang ki kur. Bat ngi it kur bahala rang ngi shaki snong nong way. Tang sulap badai para kur ngilai keren kur. Ngi ngau it palat dong kenduk kur. Kata kadai kabak ngi so sarong ro bangi don lala ke jong ke jing tu kana chapang ki kur lajong nei nei bami. Deyam. Ada kelifi yami kumno la batai kumta ngi don lala ke jong. Tengawan ra aruk nei bakani ke Rut kami. Kawan nam Moab. Kadai ke nong Moab. Moab minano. No lot. Naga kon neng kong jong ulot. Naga kon neng kong jong ulot la kha ya Moab. But la itu ya ki kinong Moab bala kha hadin. Kabamot kidei ki ba syong sang om tang kata ulot upet ngalaban ong ye pi ulong kum u pukir ba ulpet na kawai jaka syakawai jaka namar balai. He ba usa hasodom bat kamera ublay utang ya kata. Umdan ke jaka kabamot kini ki bonsen ki David ki breu ngana ong ye pi ki ba syang na kawai ke jaka syakawai ke jaka kimdon ke jaka ba ki yainet. Bat ke Bible ke batai kini ki nong Moab warabor kilong siapat di ki kun Israel. Kira ni ki bon ki signi penuit yem na ki kon Israel. Hakilenti la na pipet kumno ba ki kon Israel ki ami negeri Egypt man poi sya kata kari kanan. Handre hagani ga jaka pinsu top mga kren sya pangani ga breu ke badai ke nong Moab. Kani ga breu ken ke bawon ra ya ga ga kentien bat kan ong ya ga ga kentien ken. Kada sngo pla hadu kata ta kong namar balai bangala shem ya ka jing sngo ba hakmat jome. Namar balai ngala shem ya gai kajing semua bah kemat perkat ma pi kalam siam lale ai kindan bawa nai ai ya pi fisko kumno ha so plan em ngam ong ya pi ba pi le mo fi le lottery ne ke pi job lottery kam dai kata pi le ai semut pim le ai ruem pim le ai ruem hadan bawa nai ngalong ya pi tak tak habangi yo ya ke ke bangi kalam poi perkat ngilong kindet nem ya ki ai ke ba pi kam poi perkat lana kay ka bang ila perkat lupa la ngingi yo ngim so pere kata yang ngilal trei hari ya ka bang ngim so day ban yo nya bang yo kata kata ka de kay ka bapala kay ka bajia ha ka jingim jong ni ka Rut bakan yo ya ka jing sngo ba ka jong une kun rat ubar ruspa ken ba une u kun rat un yo i ya ka ne ka breu ka nong Moab ka nong wei bat lada pi perkat yala diro bobon sen. Cing sisa ngide ki nong wei. Nga ban mapi bobon ngilong konta sudah. Ngide ki bala klem yo blay wem. Bangi wat yo blay jong ka pertai. Ne ye ki blay jong ka ne ka pertai. Hare ka ai ka belong bo blay unwat yang nga ba dia pi bat un itu yang nga ba dia pi. Ka tin ka jong blay kong udah tip da ka kerteng yang ngi. Usak hayas ula kiu halo jong tau ding kwa ban pet ya uji su bo long ba kumno. Ka Bible ka batai. Busak hayas ting sya ka benengkong ula kwa ban pet ula yeng ha pedeng jong kita ki breu. Han rei namar ba ulengkot kerenyang. Perkat ma bi trai thlum da kasib kwa ban pet. Yo i tapi. Han bi de so pala bo kiu halor jong ding. Berapa kiu halor jong ding kwa ban tep uji su dei meno bat pitep usak hayas dei ru Ramadan. Ka Bible ka ong udai ucif ne uta ubaklido jong kajing lum khajana uneu breu ulai kiu halor ding tapi bat ngapet ba teng hal bangim don ni ai bangi yo i kajing sobham kalong kei ke ba phala bangim dei hok banio kani di ka breu kam dei hok banio bat usak haya sabau kiu lo jong ding wong akwa ban chupet bu jisu long bakumno hari jisu ba wan wong ko sak haya si herno angai belai jisu wong herno em namar lada mong herno em sakyas lakolon namun lungok kumnu nu tip kerteng jonga. Kan mau, wat ladang aban ma ping impat itu yo blay, ublay ulai itu yang abad dia pi. Amen. Ngabam na ping im tip yang japang jong ublay ulah tip lot japang jongi. Nama ka Bible kong haba pat syam la saindor yang iha ka kepo jong ka keme ulai itu yang i. Amen. Super kat fide kundu inu breu. Haba itai breu kot e fide ka kerteng pilong no. Solongo Baka Bible ka batai hang ni. Fitip kali ni ka por baka Rut ka dak sudah wan pai na ka Moab. Ka jayu ka ni ka Rut. Ka Bible ka batai. Ka Nomi kata ka kiau kurim.
jong garut. Haman ba ka don ka nem sneo ha kata ka ri jong ka jingkular. Namar ha kata ka ri jong ka jingkular kiasa ba kiale kat bamon. Pai ka ong kum ta ngine puli pinlap ya kata na kitab nong bishal nong bar huwe dekat bar husan. Ka kot kum ne kitab nong bishal kong. Ha kita kisngi om judan siem ha Israel. We baro ule kat ba ui bet hi. Baro mangingi kuana manle kat bangi bet hi. Kuana. Kano na pipi kwa manle la ka jong ka mon bet. Pim kwa bangan ketia la ka jong kapor. Ngan tia la ka jong kapor, ngan bam kum banga kwa. Pim kwa man lem ta. Baro ngi kwa bangin em kum bangi ngi kwa. Na don na ba kwa ban em kum bakiwe ki kwa. Ha ka ni ka jaka nganong yepi. Ki kon Israel baro ki le poi ha ka ri jong ka jingkular. Na mar bam don siem. Ki klet yu siem jong ki siem. Ki ele kat baki bet hi jing shau blai ong men song ha ka ri kanan. Fitep kane ka no me. Baru tengah jongka ke Bible ke batai. Kila ye lek no na kategori. U Elimelek bat kenomi. Kila ye bi no na kategori jongka jingkular. Bat kila ye lek nganong ye pi. Sakari Moab. Bat kidon arngot kikon. Mahalon bat u Shilion. Kidon arngot kini kikon. Shilrang bat kila ye lek no bansa sari Moab. Bat dan bakang manu ha kata kapor na pisa shunuru. Namar pi le kat ba pi mon. Superkat manta kibriu kin im la ka jong ka mon. Kamdon ka an. Anong fi kamdon ka hukum. Kalong kum no. Kalong kum no tharai. Ladam non an dan hukum kalong kum no. Lada kamdon ke ha ka jingbo rinti. Bar kamdon ye ka papan ye sno ya kata lamba ka jinga ye. Kalong kum no tharai. Kalong ka ba. Kalong ka ba. But ha ka ne ka jaka. Kini ki im kat ba kimon. Lai sa kat ba mon. Ya kat ba mon. Kan mau ki kena samlabur sen ki kwa ai kata. But ka jing manik sot ka ong ka jing mani ayu ki ong. Kan mau. Ki da don yang ne ka team ne kata ka jing ong. Bangin le kat kumbangi mon. Ngin le kat kumbangi mon. But menta ka ba maru ha ka jing hikai jong ka jing ai ki don ba hikai ru ikane. Bangin le kumbangi ngimon yo blai. Ublay kwa bangin le yu kum bangi ngimon. Ukwa bangi ngin le kumba umon nangi. Amen. Namala ngi le kum bangi ngimon. Ngin sakalakan banwan ra sya ublay. Nagiso jong kanega kando. Fio e kata. Namara ublay ubu renti keke. Fi kai ko perlong hang dengan wan ra pi ya ka root bakan yo ya kanega jing sobha. Ka Bible ka batai kanega root klade ka persakurim. Kajongga Naomi. Bak don so iwe iba kerteng I Orpa kataru kadega persakurim. Baka Bible ka ong Naomi ka do ila jong utunga ka do noy kini ki arngot ki khon sinrang. Hanray maka ka em. Kini ki arngot ki persakurim. Namar ka sa ha ka rinong way. Ka ong ali pano biang siya ri la jong kata de siya Bethlehem. But haba ka ong le no siya kata ka jaka. Ne house of bread. Hanray vitep kami na ka yeng ka badap. Man lay wat ya ka jing bam ha ka ri Moab. Hanray hang talim don jing bam hiro ko ngan lay pai biang say don jing bam. Bon ba ki brio nganong yebi. Kim tre ban lek si ki jing shakri don jing bam. Ki kwa ban lek say bom don jing bam ta ka pertai. Bar nganong bi ha ka bakut kin man pai biang say don jing bam yo MP. Nama ha ka pertai kam don kan ka babang. Ba kani ka ngan lay pai biang bar ka ong ye kini ki arwar ki persa pi khelet no. Khelet no hala ka yeng jong pa ba ka keme. Ki yok kurim na kiway. Yok kon yok ti. Bat kaong. Namar ladang mentang yok lok biang ru kaong. Hadu pindah up ngada hek kon jong ha. Kanum long ye pi namar pilaya teman. Kapa. Dak bahaya ki. Namar ka sutu. Kini gini dong Moab. Ka kam kwa banwan yalam. Kam kwa banwan yalam ye ki. Syakari lejong. Kaya le kan bala ban pano yaki ka Bible ka ong bakata ka persakurim Orpa ka tin ka jong turai ka ong ka do bat ka lit no. Hari ka root ka ong yebi ka ong ngam tre ban lit kaya sno berkata ka jing sno jong ka tin ka jong turai ka da kran sha ya kata ha da khot ka bakat saw lo nong maneng kong ka ong kum ne. Kita kira penjam ya la ka tin bat kila yampat bat ka Orpa kala do ya la ka kyau kurim Henry ka root kala sno aka. Hang ni ke ke kentin sno ngi haban suto.
Kamut ayu kan ni kaman so kam ni kamut ba yang an kum ta. Hanoi ka garut ka kran yang ni ka kentin sno ha ka dekot ka ba khan riu ko ong kum ni. Garut te kalong wat karpat yang abangan klat no na pa. Ya ka ban pai no na ka ba bot ya pa. Na ba sha ka ba pan lek ma pa hang ta ngarungan lek. Bat ha ka ba pan syong besar ma pa hang ta ngarungan syong besar. Kibriu jong pa kin long kibriu jonga badu blay jong pa un long ublay jonga dakot bakat nyo ha ka ba pan yap ma pa hang ta hiru ngan yap hang ta ru on tap yanga tu trai un le kum ta yanga bat tamru lada ai satang ka jing yap ka ban pen klat yanga na pa kani ka kentien ka ba karut kaya sno bat kanomi. Hari ka orpa ka do bat ka late no. Kidan man bo ni siya kriyo try. Kishu do you try bat ka late no. Ujudas rulem no. Udo batu de no. Umde udie. Namar utrai umde tiar jong Judas. Ngidang tangi puli Bible ngi perkhat bau diem. Kay ka bamday ka jong pi pinamla man terwa. Hari ke Bible kita batai bu Judas upen tip hei bu Jisun don. Nama nama tip Jisun don hei. Bakim lah ban kem akamat pejba nama dah kem kamat pejba. La kiwin ke Jerusalem bero. La kiwin ke Israel bero. Ki kwa ban tip hei balong kenja. Berkospel Yohanes ki ong darat dah ki kenhon te ban kem yu Jisu. Namar balai kimi turo yu Jisu dei mano. Halu Jisu ang dei manga. Kita kelan kita si pairo. Namar kimi tu obat udai tangu Judas sabi tu orang yau tahu bangang ado. Kador bapeni tu usim kan. Ulalong tangu ejen dai try. Bisu tu Judas ejen bapeni tu. Bat ka Bible ka batai hang ni. Kani ka root haba kawan mani sno dai bakalai ban sno bai dala devi. Halo jangan numi. Hari ka yes sno lambangan ni ka kentin. Bat kada keren kani ka kentin nganong yapi. Belengok bami nakani ka beriu ka badai ka nong Moab. Bat kong kebenung kong wat kerpat yang kong no. Wat kerpat yang bangan klat no napa. Kong wat mo yang bangan ni klat bat pi nganom ya klat dalai lei ruem. Kebaat kong namar bangan pai no ban bot ya pa. Syai baba balik ngan lek. Nang ta om tang kata kong. Hei bapan syong besar. Ngarungan syong besar hang ta. Fitip nama balik kong syong besar nama katip ka nomi kam tani Yesu. Ka hei bakalek ka syong besar sipor. Kalau ka yeng besar sipor kan dan nang ta. Ko ngangan lek hang ta. Kami don tingi kerman ye haka. Hana kong ngan syong nang ta om tang kata. Kong ru kom ne. Kibriu jong pa kinlong kibriu jong a. Bat ublay jong pa unlong ublay jong a. Fitip haba penya tho ya arngot pelong kawe ngisi penkular. Mo hakapang ne ke shitom. Ruspa ne duk lapen kular. Katalap ho damar petugas kita mdei baduk badang ruspa lu pendeng sati dah kemen ma. Tang supang ulok pano singkur. Hang ne perkat ke nomi kawan ni sno kong kene ke root kawan ni sno kumno ba kene ke nomi. Kada ong dau kibriu jong pa kilong kibriu yo. Jong a. Kumno kan kam. Namar kale kedai kabasang. Kami ina kabasang. Ulot ueno ina kajingis no ya Abraham. Ulot dan yeruem udai kon sweat. Abraham utingkon ya ukom jong la dere kita uba ya hakata kajing syakot ke jong belai eno ya la jong ukon. Namar belai dan kon Abraham. Paudan kertang Abraham dan kon hari usim nganong ya pi. Ya ulot bandai kon la jong. Hari ulot men bau la roy. Namar bau ya sno badu Abraham. Kapai kajing ya syurut apa yang kita kinong ya tray jong ulot. Baru nong tray jong Abraham dah perkat ulot ni nong tray ni la dam dei hiu Abraham uba aya Hari hangta kadon kajingnya klat. Ukloi bania klat. Hari uba mipat na ulot. Kani kerut kong. Ngakamwan bania klat. Ngawan bania snok. Babon ki Kristan manta ki kwa bania klat baru try. Babon ki brio ki kwa bania klat ban para brio. Hanu try wang toya snok.
Amen. To yasno. Namar hakan ni jaga kan ni kawan ya ka ban yasno. Ko ngatip na ay bangangami. Na ay bangangami kini ba mi ya ka ban ya khlat. Ban pet ya ka jing kwan man toy ban ka jing kwa la di simet. Ban klet no na ay ba yu ko ngam pet ya kata. Ngan yasno berpano mi. Baka Bible ka batay kay yasno laman ni ka kentin kong kibriu jong pa kinlong kibriu jong bat tang kata kada ong sendon baru blay jong pa unlong blay jong kong no blay jong pa unlong we blay fitep kong ngatep ulat ru ubot yau tau blay nang kong hanre uklet no aden day nama kata ka Bible kong ulat ubah hok haka testament ka batmai namar balay namar ulat umani yau tau blay kong ngarungan lait benta banyasno ngano manesyo ikibal ngano manesyo ikiblay tao ngan yasno yang baru tau blay bem kakren ya kata om tang kata kong haka bapan yap mapa hang ta hiro ngan yap kabamot hey bangangan lait nganom pai dien show no turning back ngi wai tu ka mo itu ke jengwai nganom pai dien kan ni ka briu ka kren ni kong hey bapa pan yap hang tangan yap nganom wan pan yap yang hari le jong dalam teman nganom wan dalele nang ta ka kren susu yang kan ni ka kentin hey ba on tap ya pa yang ngaro on tap hang ta kaya sno hado ka jing tap nang ta ka ong kum no to utrai unle kum ta yang nga batamru lada ai satang ka jingyap ka ban penyeklat yang na pa kam ong bau blay jong pa undai blay jong kada kan mau ro yo try na mau blay de lai ho way kada ong utrai unle ya kan ni kada pediang lot ya ke bat kada yes no bat ka e no bye bye no ya ka ri le jong ba ka ong ngana man pai sho ba ka Bible ka ong kalau wan no ha ka jing ka jong kanomi bat pitep na ka persakurem ka kalalong kon ya kanomi bat kanomi na ka kiao ka kalalong keme ya karut na marka ni ka kantin bat ublay jong kanomi u kalalong ublay jong karut kala yasno bat pitep haba ka lech sa kani ka ri ka bat tmai sa kani ka jaka ka bat tmai Bethlehem haba ka poi namar ha Bethlehem sai mi ba ukau dai kata shot house of bread ukau ngi sai yo ruti sai yo kita jingbam kadai kata jeka kala lech hang ta baka Bible ka ong haba ki lech pai sa Bethlehem kadai ka por jong ka ayam ot kau berli ngalengok kanomi ulok jongka ngadong pi Elimelech balai ki mino na Bethlehem hei badon ukau ngajuang ala pi Shakri hei badon ke jingbam ga basisha jong ka chin jong balai what do mi nang ta namar da pi mi pin poi man sa ka jaka ka beterkong handa yo fidon na ka jing Shakri mdon kau te pi lem no habli wat hi ala don oh yes no amen teng abalong ro yes no Lada kamdan. Pisuto aba Shakri kim Shakri garung baktin. Mino. Lada ki Shakri garung baktin. Yasno nganong ipi. Da long kat balong na markaktien. Amen. Baka Bible kang ne ke keren hang ne. Baka dei ke por ot. Handa pitep. Kadai ke ayam ot ya kita ki badon gelengka. Ya ki nongwei kam dei ke por ot. Habaga nomi gawan pai kaong sana ni kentin what kot nomi show yang kot no gamara ka baktang nama kala dolot kike baro kawan pai bat habaga lawan pai kam don ye ka ban bam bat karut ka don be hak jingka bat kene di ka sin ka banang kong karut kong ai bangan le tam kau na kita ki baot ngan le tam Nadin kita kiot ke batam nang tangan susim bangan wan ra bakan don ke jingbam yang ngabat ya pa ke ongkum ta kenamar balai kada don ke jing sukia nganong ya pi namar kata ke jing kular ngasih yong ro ya kan ke benta haba pila ya shongka
Kan mau bapila kular, dan kan mau benun rabam hakamit. Baka Bible ka batay hang ni. Karut ka ong kumta. Bat hado bakat nomi kampat sya kam treban mi. Namar pina puli ka dekat bar. Te karut ka nong Moab kala ong haga nomi. Tu sya yang bangan lek selingka. Kom no? Tu sya. Kata ka penrit fi. Bon sen pinio ibet. Hapadeng kia bat persa bon sen dasidan bejing isrut. Hari ngalang ngok ang ni kan ni persa. Kada panjing bet kakia bam dani isu bal terkong bam dani ruam. Kada ong tu sya yang bangan lek kom no? Sya yang kan mau bet. Le ya ke ke butrai un sya ya pi. Panjing bet shua. Amen. Wan le shua basa panjing bet. Babun sen. Pastor ngadon cing uni usamla bakum ta ni uni ulok bakum ta sikili. Pi duai mat shua. Ngaklem duai kan pastor mat shua. Pi pat. Mendapat orang terai, tu syak terai, pun bet memang kan mau panjing bet shua. Amen. Ko samla duai shua. Ho jong pi kan long? Kan long yo? Ho jong pi kan kala long em? Ne hoi. Kata ka de ke jing ma. Yo hoi lut na. Kanomi ka bala teman kam don ai ru em hade ka yo. Kan ka persa. Kapag kongo ada kata kong sya yang kong tu sya yang bangan le selingkah. Fitip kebamot karut kampat julai senoro naro poi sa Bethlehem. Kadon bay kia hore ka yoi bam dan bam. Bat ban yo ya ka bam hap mi baka Bible ka ong. Lada pim tray pim day hok ban yo ka bam. Upol wara ya kata kentien. Wada pim tray pim day hok ban bam mentali babun sa bam bay. Lakat no snem ni kun. Lalai pusan snem tray yo. Tray chay. Bam pensan we hiang. Ha? Mat kemiru penset fikwa bam yu kun mestiam. Meski ko bam yu. Denam dai kata fitiu hiang kemir ki bam bun sendrang le. Bam dok 10 khot da po ying lok tak sit khot la biang phe. Hang ni karut ko ngan mi. Namar ko ladang mi. Anum dan bam hiang. Haban mi bat ban lek bat ka Bible ka batai hang ni. Tu syai nga bangan lek. Selingkah bentam kau nadin uta ubangan shem ngobha hakmat jong u. Karo kala ong haka kelet kon. Kelet yu? Kyo menta? Nangka persa ka kalayu? Kan mau ko ki kiao. Penlong ye ki persa penlong kon jong pi. Amen. Habaya tek tin nga siyong. Kamdai ka bakut tek tin nga sutho abasin la song kha. Wanum ong tang kiao wanum ong tang thao. Fi haban shem ye ka lingkor la de senrang kan thei. Yaki kum ki kime ki kapa. Namar hang dia, kapak kum ei, kon. Marhabala pak kum kon ane. Kala lek, bat ka Bible ka ong kala tam ko. Hakan ega por uwan uboas. Uyoi yakane. Bat kumno, bobon kinong tre uyoi yakane. Namar pitep. Sumut dan bawan jaseng mentah. Upareg basau shnyo. Bali usyong hang ni. Nginepet si pet na spang. Ha? Nginepet na. Namar ngeper kerong kedur kedar denam. Namar dan menor ba compare em. Ngilakan mau ta. Bat kan mau ro kan ni. Ai ke jinget jong pi kan long ka ba compare. Bo blay unyo i pi. Amen. Pet nganong pi ke bejam ta. Man sya barom jubat mobile. Kinong le business kile kam no. Free. Kiai free baro lah yo mobile. Baro la melien menta kulung kena bae baro la melien. Hadin ka tahu idol be sengang. Menta kle mobile la banem. Ya? La banem. Ha? Menta ong ibriu na. Wat itemen rata. Kle mobile ni aku mobile pe aku kan pon ikon. Badan sasor mak. Ha nong gendong na hang no larung hado kata-kata. Denem dai. Bat habala penrung. Kibriu la melien. Fitip kata ka de KKA jong ka pertai. Bar kadero yang apa dia pigum ki para bangai. Tongin penrung ye gospel ye kibriu. Hado kata-kata baklem gospel kinum la banem. Amen. Kan penlo ye ki baki habanon kam yang ni gospel ken. Amen. Fitip habadon ke jinge. Pinyo itu bahaya lah dia. Amen. Tang yang nai wan ke jing tenju. Haka jing tenju utrai on pau. Lada kamdan ke lawar ding.
Shadrach, Meshach, dan Abednego kin sakut tangkunta. Na mardon galawading hang tau pau utrai. Amen. Dia kata haba wan ke jinge tutip kadon ke bakrau jan wan jinge jong pi. Amen. Utrai udan banle ke bakrau. Hang ne namar kadon ke jing kerdo bam hapo yeng. Kahapan jigbet nanganomi. Bakanomi ka siya. Bakane ka lej. But uboas udah yoken mau ya kan namar kamde ke ju. O mano ni ka brio. Bat lawan dauta namar haba keli ukun rat umla manu syakri ginwan batai. Haban dauta syakri bala bani kran baru ukun rat. Bat lawan bani tu. Kani kadai ka persa jong nomi bat Elimelech. Kala no yala ka jong ka snong ban bot ya ka nomi. La batai ya ka story baro syapang jong ka Rut. Bat haba la batai uboas kadon ka jing sukta apa jong. Ya ka ba ka Rut kala le. Nambar balai. Kani ka Rut kalale ke ka bakraw. Hagalanong ka basa pinapuli kitab Rut kadon kani ka rukom hang to. Bagata syapang kata ka ya bujli juti. Ya bujli juti hang to pinapuli. Fitip kani ke ka baper pin suto. Ka Rut kala bujli juti na Moab ka kloy ban pediang ban long Israel. Nanong ipi pimla ban syakri utrai. Lem da pi bujli yala ka jong ka jing na ka perthai sya utrai. Amen. Lem da pile ya kata wanum ong bangan syakri utra siliang kejat badai ka perthai siliang kejat pinumla pihak ban badai ka por jong ka jing ngalong ifi kalong tek kum ka intertestamental period ne era kadon ka jing esno jong ka testament barim bad ka testament tamai ka jing ai ka de kata ken hei bangi eno ya ka jing long ka barim man pediang no banong trai ya ka bamelai ya ka jing em jonga bad ngan sohon. Dia kata Paul uang ya Timothy, memiyok abam bajan kup sohon nang ta. Amen. Hey, bemantang isim ya kene dak weipat ke banta ka jingai ka trekam. Hada ka jingai ka trekam habangi kloy. Baniasno kumbasno karut. Karut kam tip ya kai ba ka kalale. Hada hang ne ka yo ya kai ka baper. Bat hang ne fitep uboas ukot ya karut bat u ya kran bat karut pakat ka jing sali kongan bot ya kita kinong ot kau. Henry wan sundon da utrai jong ukau ban ya keren bat ka. Bat mauru udah kot ya ka banong. Rut kokon pinapet akan kot ke bapra. Uboas udah ong ya ke Rut. Rut kokon. Bat haba ong. Payok sengau na Wat let bantam. Pinyo ke dor ke jong ukres. Ngala banong ipi yang ne. Ukres ukot kon yang ni. Baru ong wat let tam syakiway. Wan pan na nga. To pan te on sa ay. To tit te on sa ple. To wat te pin sa Shem. Amen? Vì hang ne pin yo hang ne wo aswong. Wat let ban tam kau shakiway. Nga nong pi. Wat let ban tam ya ke ay bala tho na tin ka jong blay. Tam tang ke ay badon hagak tin ka jong blay. Amen? Kaktin jong play kalong kau kena mau Jisu dah ong ya kata Gospel Matius nomor 1 udah keren siapang baka kaktin kakam kodor bani ukpu. Amen. Udah wanra ya kan bat ang ne wang tam nana ne om tang kata wang ba handrai sa hang ne bat kini ki samla kan thei wang om no sa hang ne bat no bat ki samla yu kan thei nang ta Togi kmat jong pa kinlong hakata kan lengka ya ka baki ot maki bato bot yaki balai nga ngam syam hukum yakini ki samla shenrang bakinum kta ya pa fitip om nang kata wang syang bar kini yentai nga hukum ki shenrang bamdei ban kta ya pa dei kata bun sin ka jing syakring video sngo bangiong shenrang para shenrang kini duai kentai para kentai kadai kat kum ka ktien. Amen. Kamday bangiwan ra rukom ka Bible haba ka borenti kum ta kumnongin panya per. Amen. Ngimla ban sinyom baik malong ka perthai. Ngidan kam man sutho ya ki benta baro. Amen. Ya ka ka bau blay ula borenti ha kitab Genesis. Pimla ban pia ya kata mau blay ula tau shinrang bat kentai. Amen. Bat klam tau tam nang kata mo. Bakha ka perthai la pidai shinrang nani pindai kan. Thầy dan bakha tam na kata. Kata ka jing bo renti ka jong blay. Kadon ki jing ele ka jing sngo kaya la ka jong. Hande kata ka jing bo renti ka jong blay. Baru blay hang ne
Uai ke jingbo renti ya kitab Genesis ki ai baro udah bo renti. Udah tunjuro yu Abraham nganong ye pi. Bola bani te jingkular badu. Pi kata ke jingbo renti ke jong blai. Ublai setenat mentunjuk. Blai setenat mentunjuk. Namar ukwa ingi bangin job ya kata ke jing tunjuk. Amen. Bat unum tunjuro palat ya ke jing jongi station ong koren ke keren. Ya don hang ne ke pot ni ngaya ke jing ya. Yok ke jing tunjuk baru blai unum tunjuk palat. Amen. Namar udan ya ke lat bola tawa pin light don nakta. Amen. Uterai udah tiblot. Udah tiblot. Barbitep onda lalat ke sesuatu ada ke jaki ni kiki baro nak bentar ke jing bahajonga. Amen. Karut apa kayu asngo gini kentien kau ngadai mana mo? Bau ni ubri unwan ya keren bat ngakum ni. Kasngo wila dia bom dan begitu. Karut kadon cingkliong kumnoi itu yang ngah kan dengan way. Ha karin nong way ngadon. Bat ngan syamro yang ada kajing syam sobha. Fitep ka Bible kong keke pile entau try. Try uang kum ni. Ada fi pendon burom yang ngah ngan pendon nam ya fi. Amen. Ha gospel uang ada fi pendon burom yang ngan peniu. Pendon nam. Karut ka pendon burom na mi blai kong ublai jong pa undewe. Utrai unda bisa harap reng jong awa jong pa. Keren kita kakak pekat kata dia ketin ke bilang kan mau ke filak kular utrai ubat mo. Ladon sisien utau beriu baru spa bah. Andre umdan menu bayar pateng ya ka banyo ya ka spa ka po nama umdan kon umdan lok. Udan tang ki syakri sudah. Baru laju ai ki syakri ke jongangan sa ayu syakri. Baru kita ki syakri ki abait lano ini i malik in no. Iyo. Baru lasu tu so ulah kamno ke kerta lasu tu kita ka por ya ka ba un no. Ule kamno. Ukot ya kinong tray baro kata ka sngi. Kadon kata ka hall room ne ka kalong kamera ka bahe ang tahapo. Ukot ya ki. But hakta bu ukot ubo hakata ka song ula song bet kumba ar lak tingka ula song bet kumta. Baro nong tray masni ar lak. Nganong ifi. Asupait te ar lak adi jing ngotenat. Labu be ar lak. But hang te hakendong kata ka Bible ka ba utau kenrat sai puli kadon. Berkataro lah irem mah pindah ke Bible ke baju puli baik yang ke ijat baik. Dan nam dai kataro pindah it baik ti Bible pindah rak nomor keke pindah wat lap baik. Yo Bible sama tentang wat jiot tapi buat. Jadi berem am. Kai babi mut hang ta wat. Perubu kata ke Bible ke bajat. Baduong akan yang keski ngakwa ban ai so bahaya pi kini. Kasyong api mana masjid. Ada fikwa arlak, wan sim arlak, ada fikwa ke Bible, sim ke Bible. But om na ka Bible ajang udawan ra syusyo ki Bible ro udah bo ang ta ang sim ka Bible. Henry. Pila ban sim ka Bible? Lane. Yang ni ka pisah. But baro ki bobon ki bowan. Ki ang kenrat ngite ngidon kam pisah. Kenrat ngidon kam pisah. Kan urat ngidon kam pisah. Tangi we barak ti ki we ngidon kam pisah. Ai ngo yo blay. Tiki bara ki wan gidon kam pisah don kam pisah bat kum ta ter. Dan mana apa ula abet lano dan mesin Bible ki yo arlak kir yo arlak. Oh ni. Arlak tapi ndai bisa kabaren. Hari udah tanggu we kena ubadang kanriu senam. Ubadang si wan tray si tayo. Upet bisa ndai ibang tandra ta pisah arlak. Namar utep mesin yo ta pisah habli ai yang email. Dayam, tu orang lain juga pisah. Belai pat ubo teka Bible dia. Bat uyo ikan ega bahaya kata kasih yo ba uni ukon rat usong bahaya kata kasuki puli kan ega Bible. Bat uang, lada kadai ke pisah ke bakodoram, uni ukon rat labu tangkap pisah. Hari ngam jiyo ibo unsong bahaya yang man kasih bu unyo pisah ro. Hari ngayo ibo man kasih puli teka Bible. Dan ei tepo Bible. Ukwa bantip dan ei. Ulem no vitep. Wang ngata ngam kuat pisara. Tunggu me kuayo. Ngakuat teka Bible. Wang sim. Wah ba mela sim sawan yang hang nempo mikrofon. Bat puli ya ke bala tho ha ke sla ke banengkong. Wang to kan rat. Ulet ban sim. Bala yang po mikrofon bala puli. Bala tho kum nei hang ta. Uta uba sim yang ke Bible. Undai uken rat halor baro. Kamu pulih kita membuat anak kedet. Jesh, dah sim tu Bible lah long terai. Borsen mangiru.
Ngi perkat ka pisah dari jubab. Kan mau jubab dari ke Bible mah. Amen. Dege? Ke Bible. Karut kai. Ngala bano fika Moab kam dege jaka beduk mah. Lara dei beduk kan numi kam dukan poi. Elimelek kam non poi. Kadege ba biang lot. Kai. Ban bot. Ya kan numi. Balaba ka poi. Kasong pelah hang nege ke bajiabat ka. Nomor don ba itu ya ka. Bat om dang ba itu. Ba ai ya ka jing syam so ba. Pitep. Kal jubab ka bashisha jong ka jing em jong iki brio. Pinyo abet haga jaka ba syakri. Namar bonsin na pakikran ketin jong belai pinsung balak keren yang Namar belai ublay uwan man keren ya pi. Aman ublay uwan man iyo. Man keren ya pi. Dai ka tau David uang ngalak keman apa kila ong yang yang ini lej syaka yeng ke jong try. Nama dan ke jubab. Kadon ke jubab jong ke jingem jong pi. Amen. Kadon ke jubab jong ke jingem jong pi. Si sen ladon tau wekli. Pastor, nama ubaya bedo mensim. Dia ya kadok. Mensim utrai wong inga pastor di bangan ino ini kelok. Tong apilai yu. Bangan syakrino yu try. Ngong ngakai sok Bible. Wong mensim utrai. Namar babon em. Kim kwa igak tin ki kwa tang mensim ta. Handai gamdai ga mensim utrai. Namar beli barok ki kwa ban em kumbaki i bet hi. Kumbayu? Fitep itai bro, ino itai lok. Nama wong mensim utrai. Ngasusi babon kilong kumta ta. Hagini gisingi. Kay baginong mensim utrai uong ta. Kata kadai ke jubab spiritual answer. Bafimdan jinggeli. Bu mensim utrai ta. Ada kata kadai ke jubab em. Kabapi penon kam ya utrai. Ke Bible hang ni ke Quran. Karut kadon jinggeli kay ke bajiabat ngam mentang ni. Kamla man sung thuốc ban pediang syuk. Ka ka e ya kari Moab. Kawan ha Bethlehem. Kawan ha Israel. Kawan ha kari ngala banong ifi jang ki Judah. Kawan ban syong bat ki. Kam su thu su thau ya ka jingem. Kasyuong ngan sulit tam tau kau uba kita kinong ot kila kepelat. Neki balahap. Hari hang ni une wong buat bat kini kan thai nong ot syong bat ki om tang kata ko ong pilada pisliang sawan di nangane ka kra. Bakan di naga juk ka kra namar ki jiu kim ji di bat ki nong Moab. Kan mau kanong Samaria ka ong kumno me jiu me pan nanga. Kim ji di Hanoi hang ni kong di kani kom. Wat ki apostle ki lengo aba ki gentle ki priang yo men se bakot. Ki ong wow wat ki gentle ru ki la ban priang. Namar ngingi perkat bo blay udai nak benta kata ka jaj ben rio nak benta kata ka jaj ben rio dei nama kata hagasti shikinong Galatia upol uda tho shai yang ani ka benta hagalenong ka baar de khot ka ben rio. Hanrai na kita ya ki balanyo bakilong AA. La kilong kiba kumno ru compare yang ublay umnyo shiliang ya kakmat jong ubreo kita ngaong kiba don kanam kim shem ai a hanga ublay ubanyo shiliang yenore yan omo hare ublay uday baburam yuta ki breo brani ka jingat kani karut kaba eno yang Moab ka kloy ban bot bat hadu kadami ikani ke jingkli bat kaong namar balai bangala shem ya ka jing snobha hakmat jome ngala banong ya fi habapi pen kongo yala de ha utrai pin shemro ya ka jing snobha ka jong utrai ha ka jing em jong pi bakari ka juga kentien habu angel Gabriel uwan kran ya ka Mary kain ha gospel jong Lukas nganong ya pi nong ka benengkong ka kentien jing shem snobha kaning gedi ka kentien nganong yepi bangabat mapi ai bangin yo ya ka jing snobha ka jang blay ka Bible ka batay na ka gospel Lucas bo Jesus udon ya ka jing snobha ka jang blay bat jang kibreo ken ha ka kam apostle ar sa punyo pin shemi ka jing snobha
Hakakam apostol nong bahnyo dekat bashipo pin shem bakumno u Joseph ulayo yaga jing shem snobha ha kari Egypt. Lada fidon yaga jing shem sobha ka jong oblay. Ha ka jingim jong pi pindiyo i bakibriru ki shem sobha yaga jingim jong pi. Amen. Hanre wat shwa yaga jing snobha jong utray ha ka jingim jong pi. Shwa bapinwat yaga jing snobha jong kibriu. Nama lada piwat yaga jing snobha jong kibriu. Kila banyalam ya pi syaka basniu. Hala piyo ia ka jing sam sobha ka jong blay. Kibriu la da kila mut les niu ya piru. Kinom la namar kadon ka jing sam sobha ka jong blay. Amen. Namar ba kadon gay? Ka jing sam sobha jong no? Jong blay. Ha ka jing em jong pi. Banganong fil da fi syakri utra da kadon not baro. Wong along blay halor kadon baro. Bar ka jing sam sobha ka jong trai kan trekam ha ka jing em jong pi. Amen. Kan troy kam hakai pinong ngalakut hang neu try o nga kadon men ple. Kerut kala bro ngalakut. Ngane syong bae bakan dengan teman. Bagala priang ka kum ka keme. Haru blay udan ya Boas men pen kre. You know? Ya Boas. Udah ai ka jem sobha bat pite perkat ma pi he ba pi dei merau. Pi dei tang nong tam mo. Bat kitu kinong tre bayak sma trai don mal ong. Ai ma pa kam sedien. Kan ma para nong tre si surut bah. Hadin baka kalam malik perkat gitu kilom no tharai. Shu perkat ma pi ko gen nuksa uputi paru perkat kum no tharai po Joseph lalong prime minister. Baka tengah jong puti par ka sngo kum no tharai. Marsenong Joseph lalong prime minister maki kilom kum no tharai. Kita bawa blay u kan tiu ya pi. Kinong shun kin ang lengo. Amen. Kum no kinong. Namaru blay wi usem sobha wat i kata mo. But bapin le ayu kata fitep kadai fi hab bani sno badu blay. Karut ka kam le ai ka shuong u blay jong pa unde yu. U blay jong a. Hey bapa pa diap. Ngangan yap utrai un bishar. Baru trai u bishar hok ika. But hadin kum bashis pa andre posnem. Nam sakayu David u balong usim jong ki Israel. Ngala banong fi bami na kakpop jong ka. Nama maka kala kaya no. Pida puli apa ke Bible baka root nganong yepi kala penka nganong yepi yau Obed. Nau Obed sami u Jesse, ba nau Jesse sami u David. Berkata kajing snobha kaklam kot tahang root. Kayar hado kikon bahado Chris on ka ba pisuto Lukas bong. Udah don ya kajing snobha kajong blay bat jongki. Kani ka kentin snobha namar la keren ngala banong ya pi da kata ka meka temen. Amen. Lada pi pet ya ka jing her pateng. Kwa banong ya pi lada pi pidon ni ka jing snobha ka jong blay. Ki kun jong pi kin dan ka Bible ko hadu hajar pateng. Amen. Hari basosi bagi breu ki muat ni ka jing snobha jong blay. Bar haba pi wat ni ka jing snobha ki jong blay. Ki breu kin sosi ya pi om lei. Mau blay udan penkentiu ya pi. Amen. Kita ki bamut manong sapet ka mga pindle ayu. Kita kin ang lingo na maru blay ong pilayo nga kala biang bangangan le anta jong pi. Amen. Bar ngakwa banay man sim ya pi. To wat ya ka jing sam sobha ka jong blay. Bar hadu pi ru pinla ambut ni ka jing kli kum babu kerut. Balay yanga laai ka ni ka jing sobha. Fitep balay la sobha. Boas habo yok sngo ke ba karut kala le. Ai ka kam jong pi kan kren kam jam ban ya ke ba pi kren. Bo try ang namar bakala pen kongo yang namar ba ulal le nam ta jonga nganda kerku ya ushi ka de. Amen. Nganda kerku shi ka de again. Hallelujah. Kat bagi dang yeng hang ni ka jaka ba kerku ya ka kerteng ka jong try. Yo don hap reng jonging siksha. Yo piong ha ka jingem jonga kam don ke babha ba ka jiang. Da perkhat ye ka rut. Kadai ka basang. Hanre ka ni ka briu ka basang. Kayo ye ka jing sam sobha. Yo ngam tip ha ka ni ka jaka pir piong. Siksha ngasngo ila de pastor kumbalasang.
yo kibriu kile sang ya bagi yo i ya pi hayeng pisngo kumba pisha kan tat nah ka jingim pisngo bai bangalong failure bangam dan ye ka root la da pi pet ngan hong ya pi ka fail ngala banong ya pi namar balai ka do no yala jong ulok bat kat kum ka ka por ka tradition bat kum long kum juro hado mentah hakani ka ri ki jongi kiong kadai kum kita ki ong apa podang samla ki do no ulok teng ki wan ra ai ka kentien kiong ka briu ka babamdu ila jong utanga kata ka tradition ang kita por bat hado mentaro haplin pedale checking North India bubun sen ki kran kata ka kentien ka briu ka babamdu lala banong ya pi kadai ka basang de hanre ka ni ka briu kamdan kay ka bajia bat ka kapoy hakani ka Bethlehem haba kapoy kapan ya ka jingbet bat haba kapan ya ka jingbet bat ka yo ya kata ka jingbet ka lait bentam yo don hapreng jongi hang ni bon sin yo pi ke ka pi pile phim jukan ma wan bu sha yo traya khamat pile la ka jong ka mon hari bon sin ni kai ba pilale pat kam trikam pisakan mau pat di utrai kani kasi pan map no utrai vila jule kumta manong try ngala klet ya me ha jingem jong apor bang sedang ya kan no ka benta la de ke jing puli la ka bade ka shongkha ka shongman la ka de ke jing tre ke jing ta la ka de kan no ka benta yo phim jubu sha yo utrai kani kasi utrai wang bu shwa yang aku nak mat wat shwa ya ka hima jong blai bade ka hok ka jongu ke baro on sa lang tam yo dan hapreng jong pi biong pastor ngadap da ka jing songsi ngai ha ka step apa ka root kami kam su thu ka lingkha jong no kan let hare ka let ha ka lingkha ka badai e yo pi su thu ka chingem ka jong pi sei ka let pim sto su thau utrai nya lam ya pi ka jaka ka badai e pada ka sam lai po kong upen kalai ka jing songsi sha ka jing shat bat ulaw no ya ka jan khan bat upen dap da ka jing kemen pinda su thu ba ka root habawi ka bi step da ka jing songsi utrai penkelai ya kata baro ulau no ya kejan kan naka upendap ya ka da ka jing kemen pakajing mut root ru ka de jing kemen ala banong ya pi ya don na pleng jongi pi ong pastor si sang ngadap da ka jing sosi trai wangan lau no namar balai pinio i pila banong ngadai manomo bau blai um syam somha yang a namar blai yo i ba pila lau no ka jing long ka barim ka jong pi bat piong blai me dei blai jong a ngan bot ya me melong utrai ha ka jingim jong ade kata testament temai pin syam ya kata ladangi plano ya ka pop ublei long bayai ne ban map no ya ka pop habang ngi pla banong blai mla de blai jong a ngilau no ya ka jing long berem manong ablai na rumantangan em ka jingim ba temai haba ka root kong ya ka no mi ublei jong pound day blai jong a kalau no yo tau blay jong ka ba man shwa ka mani ka pediang no yo blay jong ki Israel ken yo pim pat ju pediang yo try ku menong panem kani di ka met ru ya pi yo fi ngam pat yo mat dia ka jing sobha ka jing shap sobha ka jong blay ka favor ne ka grace ro ba ko ikan tien ha ka ne ka met try wa ngapen i ya ka grace ka jong a dei na mar kata ba pim pat jot dia ka ba pi la le pila dei ban yap man shwa pila dei ban long kum ta na mar ka don ka jing ai try wang kelano pai no pin syam ya ka jam sobha ka jonga pin syam yo don hang ni ka jaka piang pastor si sang ngampat kela nga syakri yo blai ngampat kela te na tai jinglong berem ngampat yasno te ngampat yasno nga sudo yo try man kasngi hare ngampat yasno piang ha ka ni ka met ka kwa ban sno no baru try ngakwa bangan day no jong try bangan pla banong try me day try jonga ngan pan ma bangan eno ke jinglong berem ngan em shu ka to ka ju ka jing em ka baman shwa ngan em no ka jing em ka batma ya don kum kita hak ni ka por pila ban ra e ki ki jong pi ya don kum kita pi ngakwa ban yes no no baru try ngam kwa shu banem ka jing em ka berem hoy ngayo i ki si sedin bakira ya dang don ngan ni ka por Lala pila pediang yo try aman aingo hare pisu tho pimpat e ka jingem ka berempat kini ka mit try wang eno kumaka root ka eno igi mo wa ba ngan man paisyo ya don ani ka cakap yang am try li paisyo chiki jingem ka berem ngayo i gini gikti aingo yo try yo dang don hang ne dok demar yo kadang don ki ka berem ngan dong vi hang ta ka jing syap soba ka jong blai ka nomla manis no mau try wang
ngam la ban ai chak ai ke ba khoi chak bam khoi la fi su thu ban ong trai ngan long khoi tak do kan ni ka men ngan ino chang long barem phila ban ra ai ka ti phila ban ra ai ka ti hallelujah philong kum tu khna ba jet ba bha tam e hallelujah nga ai ngo nam ta jong phi baro ki bara ai ka ti ngini lech ban ya dwai ha kan ni ka por lembat phi ken Bagaimana mereka jing doai ke ba ngasi orang ke jing doai ke ba lengkot han mereka jing doai ke ba don por tam haga jing em jongi ki kristan ken la ngem pat je doai ke jing doai ngem pat long ai ru em ken ngin le je ke ba ngin doai lambat pi ban ka kwa pin kang na makane ke por ke jong pi kom ba ke rut ke kang hak mat jong kanomi u blai jong pound de u blai jong a ke por pi no a blai men de no blai jong a Kaponat Gospel Media Ministries, ka ministry ka beladap mentala khat san snem. Da ka men sim ka jing kemen, da ka men sim ka jing songo yo blai. Ngiyok ben pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu, khat nyau, khat pra. Khat riu, khat nyau, khat pra September arajar arpuar. Baragani ka jeseng Pini shibon ki bo blay le ngila dwai banginget ngini i ka kamba ka jong blay ka banin kong e ka long banginget ngini i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan shaka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jongi ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka ministry henry kam tam e ya ka bagi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai bangangai ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da de ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka de ka jingpen khia iki men sim bangi da dwai ngi da angnot ru bangi yu i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai ta ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing seng bagani ki jeseng kong bangong e pi kan long ha ka singi tho ding si sa jan singi blai ha ka singi tho ding kan tang ko ki jeseng kata de ka for jan mit san chiteng nang ta ha ka singi sa jan kan don lightly ki jeseng ka jeseng step ka jeseng posteng kan don ki jeseng jong ki khna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ki jeseng jong ki khna ka kit zo praise shi posteng men step kan long kan ki jeseng nang ta hagapor RBG kan sadan sakaway ke ginseng bar hagapor janmiet ru kan don sakaway pat ke ginseng hagapor sansteng bar hagasngi ublay ru kan long lightly ke ginseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bar hagapor sansteng janmiet tangangai via snow ya gini ke jimpentip pen kre lupai ke download ke jongpi bar om tang bamau pi marway pinwan khot lang i ka yeng ka sem ka jongpi khot lang i paramarjan marpa ka jongpi invite lang khot lang i bahayeng ki ba sem ka jongpi ki ba jan ba ba jangai khot lang i ki ba kin wan lang she ka ni ki jenseng ba ngi ngai kan don ru ka jingpen khia ka jong blai ya ka do ki ba pang ki shitom ki ba don ki jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan ngi ngai ngi ni i ka kamba ka jong blai ha ki te ki sngi jong ka te ki jenseng mangi kmilanti na maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru bakrau ublay bodon bor ublay ubala abaro na deheng tangi nget magani ke jing seng kan wan ra ya ke jing kemen ha gani kan nong ba ko maka babal ke thu
haba ki apostol ki lej banyalap ya ke gospel ki ba panggil yo kia ki ba syate syakum ki ba yap ru ki empat baka babel ki yesu bakal don ke jingkemen ha kata nong ba ngi kmi lenti ru ke jeseng healing festival kan heal ya ki ba bon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nong ba ka jongi kan heal ya kita ke bau syaitan ulawan ra kita ke jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat akan ke jeseng leng bagi jing duai leng bagi jing syakri ke jing mene blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ke jong blai ya ka bau blai un le akan ke nong ba la finget ai ngu lupa nu mentah ngi duai bang ingat sngau ba ban bu i ke jing kan mau ya ke jing pentip pila ban share pila ban pentip ru syaki wai pat ki parlok ke jong fi ba pinyawan ru ka ke sngi da ka men sim ke jing duai blai ker kui bi blai shibon i kmi lenti ban i fi ha ke te gi sngi blai nang ker kui fi amen